ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakam bnia one shaka Frank Motors light koringi lani phone hau number hinyo not sausan r not hinyo khanda hinyo lai. Hang ni ha ka blok jauh lu mateman kabadai ha po jong kador basnong jauh lek dom ngina jule ya kani mentala kumba Hynrei nyusnan Hynrei ha kani kanti ka pementa kisuan kita ki ideas na kini ki para dokhat ki jongi kabaki ongkum nu ngi le no kono ko ba compare te kawan kani ka idea ka ba ngin ya pet sasisin syaka menor bat ka rukom tenrai ke jong Khasi bat wan Pynwan nya kata ha kani ka jingya le kemen Christmas ka ba ni kum ka shnong bat kum ka blok ru ngi dan mentalang te ka jingdon jong gini ki lightly phila batong ki Christmas tree ki ikum ki Christmas tree Hynrei ki dai de ki Khoh batong ki Khoh ram ha mlong hin mar Khoh ram ha to la kham he Hynrei gini ki Khoh he namar kani ka dai kumba ruput katai kawai kadai kumba praput bat katai ka bakham he satai kadai khatwei hapring chipo bat khatwei phut tingina panpur lekin ki light kumto te ka jingsna ya kani kalong nagi than bhoi ka jingsna ya kani kalong nagi than bhoi te ka idea kadai nangi nangni te Hynrei ngimdan kata ka jingna pansna ya kini kumba kilong kumne tingi ongi ki kerpa diki kumno bakin sna ki wan ra na do hadu hang ni ba ki install gini ha kani korkom kala long no kum ong kne phareng ka art installation ken te bat ka jing mut hi jong gini ki lightly ki kho hang ni kalong ba ni perkhat ningkong e ya ka khubor jong Christmas lai teli bat lai ki e kumut ba ka kami ukpa bat khunlung kata ka dek maningkong te ka ba ar pade kare ka jing lek biang sakatan rai namar gajing penan kam ya ki Khoh te kaba lai bade kadai kajing wanra ya gani kajing sothu jong kajing pun coach nong namar hadien jong kajing pun coach nong la da perkhat bha bat phiken mau kumno ba ya ki Khoh nibu no dokum tu kemut ba ngila da pun coach ka snong bat kajing coach jing suba ka sangsar ka snong thau ka bangi ni song te ngi pen wan no hakata rokom ba ki Khoh ki wan no da pelup kin te kata kadeka jingmut ti gini ki lights pede kanong ka jingshai te ka khubor jong ka Christmas ru kren ka jingshai bat ka khubor jong ka jai pendri hiru ka kren kumno pangin nya che persya kadang ba ngin poi sa kata ka jing suthu pangin yo ka jingshai ada ka jingshai ka puri puthi ne ka jingshai ha ka akor ka buram ne ka jingshai ha ki pun kiliang bat kata ka dei hi ka jing perkhat te kidon ki sakiwei pada kijing perkhat ki laisen laiwat kijong Khasi kumno ba kita kijing perkhat ru ki wanlang ha kani
Hynrei habang ile ini ki art installation kaba wan hakadur jong ka khubor Christmas kabamut ba ni shimru ya kata ka ai bana kabala letno ring kumnong ni penlong ya kata kabala letno ba kan wan biang kanang bakan hika yang ibra ya ka kaba ni kenong menta inpet syaka lawai aku volunteer te ho ni le kamram members ni volunteer ni le kam te ho ka di kalong something very new pelaba te au bucket ang chal le bucket ni ya le no ka something new mon thing kaju manus nem te long thaj mon dan gi bru ta mon idan de bu ong bu bang kaju te so thaj the bucket but as a person belong creative ne he brought some ideas kan the nundra hakin ki Khoh tengah ong bucket fi ki Khoh te le yu mo a shule be le du si shna ba si Christmas tree ta hanur kom ta sai page bit janmiet si ye wan le janmiet kan tengi le la ka le te dan ru ki member kyong kabyang thank you mbyang Hynrei pat ni le in participate ben ni tit ki gifts ki decoration te ki lights ni dan ko jumut Hynrei la po ne ni le kalan pulun ai tenat tu ta tingi ni apa an dan jing tu nan dian tingi le tit ki decoration som to ni nama pran ni tit ben ni a to show te da ka jing don jing ki remember ki ideas kan with that nam ka yat kan ka kalong kum ni hadu mentah kan Munsnem has its own Christmas theme, has its own Christmas theme. The Muntosnem, it's different, it's nice, and kidan gi members gi ba yarap baru. But teng dan gi por ngim lap ma, gilasong ngim lap ngam takami ngam lap subhai lelam pese report kajing ya trelang kadan beta. Kum members ane ka tong jonga kai expenditure ka Gidan laka kecing pelut katu kan ni hajar lah pelut he ki Khoh ki lights ki ni LED ki ni ba yuma kala kham ram hi sekini ki decoration ru Hynrei overall in the spirit of Christmas have spent this year is more lively and more bright I can say